pride of Scotland of the East, RJ Foundation, a CSR arm of CMJ Breweries. Markmat kiri khmat, markmat berubah proses tisau kami. Pajba tiba pej ya ka program jong ka Batu CTV ka markmat kiri khmat nakaliang ka jonga na kuble yepi sesian pat. Paragani ka program ka jongi kani ka por ka pamenta nidon we na uri po khmat bolong unomi khmat syaka district council na po kamolai constituency bola longru unomi khmat jong kate ka jo constituency syaka yang dorba thoan haus nam khat kandai spa kana pupra pat arjar lai ba proses tisau kami nyai kuble pi ba program jongi ke ba nakaliang ka jong ka Batu CTV lingba kani ka program ka baningkong e ka banga kwa bantep napi ka long ka e ka palong ipi ban pai khmat ba phin long uta u politician ani bat ka jing thrang jong pi ban long nom i khmat ya ka molai constituency tika ban kong ni siap ka long ka ba wei ka long ba nakaliang junga ka long ban mi khmat sya ka molai pi ka long ba ka wei ka long ba ka ying ka sem ka ying ka sem bujungi kada ka ying ka long ta do ki po man chwa na syok ban dia ki hill state pa jungai di labdong di state freedom fighter balik ki ya hill state syok sem ja kada spa nyu par nak leng pa ka long rangkat ba kini babon kini ki state di da kilai khun ka long ya kada hill state dan don pa ka long ha ka jing khun hill state de nang tu ha de layo ka state de din bai nak leng pa long win di state freedom fighter tak ko por ka bang nakaliang junga nga dolo pa ka boss ngutho ngalabadong ha ni ka por mata ka long ba ngade win ni politician ngalabadong ka long ba I'm a born politician baling ong born politician pis ngutho ka long nadus nam ngadu nga syong class 6 nadu ka syong class 6 ngadon pa mata ka aim in my life bang long gwi ka long ban long syakri pa ba kawai ka long na ka banta ka long aka to ka puang la pat su thu than nam ka don pa email live ka long balong sriba pa ka ju ko balong beli ban man page na mata ka jelahi bara kawai kata ka yo al piang ba na do pidang song classics ka ga jing yo i pat ka jong pi kum khna ta ka por ba pi i jangai ba don kam hi badi ban don po ka jeli jong ka politics ya ka ba la rau paj ba ji te pi ban long nom ikmat ki ta ki jingduna ki ba phi i ho ya ka jingya linti ki jong pi adu ka jinglong samla ha bai dei but kamolai constituency but kumjuru but kiwi pat ki jaka po ka ni ka bri nyo trap ani po kari khasi jantia to mpi ka wi ka silong manta ko bang pi mene ka long dadu song ka 6 adol pa ka long bata kata ka aim in life ka jing thrang ka jonga ka long ko wi long syakri pa ba tengai pi sku thu ha ka long ha to ka por snem ja ka da banong ha to por kini ke nhiều phô we ki pa yo ka state te ka mod na din ang to ar foi trik jong ri ajak na spa ni pan ngila yo lo ka jong jela da ka jing trish da ka we ka long da ka jing trish tom ka long da ka leng rang ba jing ki don rang ba don ba ki don mon don shu te to ka to ka por ngam pa su thu than ka ka i ka ma chong do la dong ka vision ka bang ina ma ka konsi ba da ka jela hi baro ka we ne ka we ki barung ngai ka we ka silong mata ka long ba nak le jong ka pon syakri nak benda ka kawin nak benda jong ka constituency ba ka benda ka maari ka long nam ta ka jelahi baro ka we di dadang iya mata ka long saupusan sendam gila iya mata ka long ya ka jelah di hakni ka saupusan sendam nginum la ban ong ka long ba ngim la ban ong ba ka jelah jingi ka lakiu pinginum la ban ong walo ngila ban nginum la ban ong ba ka lakiu saupusan sendam hendrai ka long with high hope with expectation from all over the people ka long kata ka expectation mesti la ban fulfill pi ka daw mla fulfill ka long la dong ki babon ki jing e te ka jing thmu ko jonga hi bon hadin to la so thu ade bangila yawan ka long syakani ka benta ki ko ai belong ka jelah jing ka long ka jelah ka boroi ka par ka be ada lagi wi ki jelah po jong ka jelah po India ki roi ki par bali mengi namla kata ka diga benta ka jing im ka jong pi nama ba pi ong hi we I pa jong pi di bladon benta ka bede ban kun ban penyo e ka don apo ka hill state movement hatu ipai jong pi de kum nong ai but ne ki dang don ru ki parlok ki parjor ki jong pi ki bajulong ki nong ai but ye pi la atok MLA barem jong ka molai pa SD khongwer
hatu long ru ne em unong ai boy ku jong pi ki por shwa pat pa pinon long ko meli jong ka mola constituency pi ka wi ka silong mo nom ni ka jing sha ka long hadin ba to kom tu hadin la yai ko por na ka leng ka jonga ka long pi na ka basang bong pi na ta ka daw ngi gidi lam nong ki bon leader ki bon leader ki bon politician na mar ka hakal dia jonga kham bakla in the sense ka long kom ni pi ka wi ka long ni don benda kam snong kam thau ki don ngala kamut presence yang samla mo nok pedeng orang ba snong jong ka mulai nong pedeng ani simti kam long ba snong mulai nong pedeng kam tung lai kun election to khandai phulai ngalai kun ngadem khandai phulai tadi khandai phusau ngalai khana ka liang jong kun khandai phusau kalong na ka liang jong ka HPU ngadem ma tu ka por to hab bat khandai phupra ngasongo hi ba SD khawet na ka liang jong I kalong hadim ngalai kun khandai phusau na HPU na ka tiket HPU ngadem ka MDC khandai phupra na ka liang jong I kalong da ka mensim ka bakluj da ka mensim ka bayar da ka mensim ka bah ba da ka mensim ka long ba alis lakam no pan ai ka jing ka dong ka jing ka khu ya na da jing I ka long lai lut ka long la pli ka lat ka ti ka long ban ka liang jong ni khun dai pupra bang la job ngala amlap dong ka por ai ka burom ba khrau I ru ma I di ka ngala banong ki di major role how to make me win in the year 1998 la dong ka ban ta ba khrau dan ka liang ka ying ka sam him la ban dinai ka ta ka long ban ka liang I pai di we nak ban ta bedon ban ta Padi meru ke long, meru dong di bentah ke long ba, ki aimen sim, ki aimen sim pi susu anon kong ni siap ke long hatu kapor habang pat songka cuman kena pulai kun, aimen sim dengan lengan jengak, bang mana ke long nak lengan ipa nak lengan mei, pak kemudian dong dia basling dengan major role nak lengan, pada aku bahadin nang tu pada ke long nak lengan ilok jengak bikon jengak, kita long ke long kejengkin dong kersian ke barat ba, ke long hak ban ya syakman nam dan nekam. Oh nomor ba ngatrai kuma piong hi ba ipa jung pi ru ide te nong yakun ban pinyo ka hill state pila yakun mat pila long nom ikmat na kiseng rulom ka khandai spa khandai pupra na kaseng UDP bat arjalai na ka MDP ba proses kai ka attachment ka jung pi na ka jingye dei ka jung pi ka jingye jan ka jung pi pat kaseng rulom ada hakitu ki por pila ban chu batai kindian Maria pila tip kum tau nomi kmat jeng kisang rulom ki por menchua. Pi mo jing si bahabadi berkat attachment kabang-kabang la dong adon support ba UDP kum tu. Tengam kamdon than benta kata pi ka attachment nak le junga bat ki leader. Pi habong leader mean you have to protect for your own follower. You have to take care for your own colleague. Tapi kan mengangam di ithan kalau nak kendai ngadon tu kendai pura jalan kalau banong kata haru bandai dikir, ibagian dikir kata attachment dan juga kata kamdan the sense balai nomor benda kali kacui kamdan kata kalau ban ono ka jing sowit li nama taki konik kamdan kata kayu kamdan kata. Jadi kedai nak kata kada apa bisa poino sekaseng MDP hau arjalai. Dia kendiat proses marhapor keba pila long kum nomi kmat pila yor ban shimti pat hapo ka sarkar jela kum menteri sarkar bo kmi katanat sports and youth affairs wa ni bana pi kum wei na gi menteri to ki por ka records ka don ka ba khamtame ka molai constituency ka ba pila teibun ta ki endorse stadium banong no ki hall ban chuang no tepat ki babon ki bentai ke ba pilano senyang te ke pat ke jingkeli ke jonga kalong hadu kanno pat atu pidon em ke jing sa not wa phikshim lam la pat pan pendep ke babon ke jing ang not khamtam jong samla jong thai maulai namar ba ka maulai ke tu por ka dei ka ta constituency ka ba dap de ki kita ki khon samla ki badon haki kam sengle no mat kumju ki wi pat ki benta ya ka ba Nyim kuai bani I te kun samla bakin don ha kanu ka bentahan re bakin ya chaprang ba ka jing puli ka tu pi don nem ka jing angnot ka jong pi ka wi ka silom mantang bong pin na yang ji sya ka lo hadin ba to khandai pu prang la job ajar lai la job te halong halai board barit da ka jing khu da ka jing snake jong play la persyang hi ka lo ban pe na menta jong ka mulai konsi barok we to ka dei ba syang ka long la ka dei mo pong sport men salai persyang ba ban pet nam ta ban pet ke long na ka ban ta jo ka mulai tem de jo ka mulai ka long the whole of the state ngila take care ba ti bin hap ngang ka ban men ban UAP ban kam don ka jing kli ri ka pi ka ni ka GNS complex ka GNS complex ka long ka de ha ka por ka jing simti jo ka minister sport ngila ban pli ka to
hak jing sya hak tu ko por le ka don ka dispute hak tu jins komplek simla ban pli Andrei ngi lay persiang nak yang komen kumdo ban le tinggal 8 pli tinggal so komen ban i ka tong ka jins komplek kalong kumdo balong mata kalong nadu after I took over as a minister sport in the year 1988 to kala ya kom tu tenang ta hak bedi bede kalong bang ong pi ka de sya ka de jing sya kalong ba api ka jikoi ka jing khuslai ka jonga kalong ong pi kalong hak bedi bed ki samla lagadi ke samla be habang ilong hikmat kam de ke jongi kalong ngilong concern nama consensi ki concern the whole state kajing kadik basya kajing concern ke jonga kalong beli namar ba pi kajing sya kalong kami khalia kadik ke state ke benarit te hatu ko pong ila bodong ba population jongi kalong tang 2 million arpo lak te gawe ke silong ba kaju bakat balik kai ba kai ke jingi kalong benda kaleng jingi kalong ngimla kalong ban ai employment pi ka jingmi ke jingmi ka long jong pi ka jong ke jing bahar samla jingi ko chi chatai ka david ka main ban jon chini burkhan ka da ba kim don kam ka ju bakhat de jong ka long pi ka ju bakhat de jong ka jingi ka long ba so ka kamla ka long ban create employment pi ban create employment de to pi so thu ka long ban ka leng jingi ka long tang dia ba tang minister level ngi mla ka long ban ka leng jingi to have his own policy for recruitment, policy for accommodation, policy for appointment, so on and so forth. Tengi ngidon higa ngadon ngajing sngau. Bagi samla jingi kalong kemelong mata kalong ba ka samla ke bon kim kam don cham. Tekadon ba kajing kalong ngangal ambri mat concern ngai pi ka benta ka jingwan jung asani ka sya kani mata ka feel kalong ban syakri. Ban syakri kalong nom tapa. Bangilong concern mde tengah mulai concern ka jela. I concern ni ka je beri hi barok ka wai. Ma bring i jing samla jingi ngaj khat kalong kat ni ka jingi ka samla jingi lapas samla jingi ki lagi papas ba state ke pass kalong nationally pass internationally ki one bapli high expectation after we finish my study I'll come back and do something for the state pi ke sosi kalong mata kalong so much of brain drain so much of brain drain pi bubun we start hap te sebar don kam kali kata kalong concern bana ne chung oi ba process hoi ni sko tho ya ka jing don jing so kya ka jong pi ten rei la dangi phai pat ya ka molai constituency hadu menta ngi dangi bon ki jing tuna hakiba bon kiliang la dangi pej kita ki jing don jing em kam tam e nam ta ki samla man la ki dong na ngi lej ngi kita ki indoor ki jai kai ele kai ki ba pila shna da ka ba tap tunum bon ong no en rei hadu menta abai de kanu bade ka sports lani bade bat ki program ki bade jong youth affairs kamolai kanang duna ladangi phais ka umbam umdi ladangi phais ka surok ladangi phai ha babun kiliang ten rei namar ba phikam long nom ikmat chu ande suppose nem pilayo ban mi khaman hatu phyo I nem ka ipat lada phila la ka bor ka jong pi lada khlam long amel eru ka ka ba phidon ka thong pat namar ho suppose nem pila dab ban le e ngatep kibun ki kam ki ba phim pat la an pendap atu pidon em pat ka thong ka ba phikwa ban pendap pat ek ba piladap ban le ki por machua pi ka di bo si kalong si post nem la persiang te hadin nang ta bade kalong si post nem don chamar namar beli mar ba ka por jonga kalong ha to ka pong rem ki brio ki don ka jimut phat ki kalong ki don kam jing kala da ba pti sok mi la bende kalong 4% pi ka benda ka jar kha bo thman wan ula ban lek long san policies pa pi ka ta ka high expectation ti ka de bo shahi ka mula ka bolong ka wei ka long pi ka jingi amulai ka long bolong mata ka long ka wei ka he palan pi di ka jing he ka mulai ka bolong mata li ka mulai kan pi ha kan ni election ban sawan ka mulai kan don lak mnu ka long 41,000 plus voters te bomut ka long mata ka bomut ka long mata ka long banda ka liang jong I ho kemud ke long mata ke long ba la kemumno kemud ke population te ke long 1 lakh plus tapi ka he ba te ke wi ke long mata banong penbit membiang ya borok ka long ba ma ka bedi development rei ke long te to kemud mensyang la persyang ti beri ke ba hadin simti ke persyang he ba de ke besak ka long na liang ke jongahi ke ngadon ke long ka target ke jongahi kalau if this God wish if this God grace tak ada beri mata alat biang tapi ingin persyang kalau nak pelong ka dia ka mulai kawin di konsensi ka yang babet la yo sono pi na ka jing sokya ka jong pi ka jing angnot ka jong pi tenre balei pat house nam arjar khat lai hadien ka ba ka wei ka term pil adab ban cha
rem no beli pat pi pai kemat no skui constituency kani gede ke ba upat ba ko bantep namar ladengi ngap ikania hang ni yang tai ki ong ba proses udon ya ga jinglong kelung ba umlong rang ba hei eru tak dau ino yangi ya kamolai constituency Tato pi ka wika silong mentang kalong to arjar khat lai ngalai kun kalong na po penthon pra constituency to arjar parang larem hadim larem tentang ka wika silong to da ka borom na kaliang ba foundation ko ji ilalong ngameli di kum to long ministerแต่มันนั่นบอกฟ้องรู้ไงอีกลงไว้ในรังบ่าบดนกับมันซิมกับมันชักรีแต่ข้างนอกประคัดกันลงบนหัดดินบนชิมบางอีกก็บนไว้นักเลี้ยงบอกฟ้องได้รู้วันนักเยี่ยงบวนมังพี่มันกันลงบนนักเลี้ยงจริงกับนักเลี้ยงจริงกับดังวันเกี่ยวกับกับกับ street freedom fighter นักเลี้ยงจูนักเลี้ยงจริงอะไรแต่อีกก็มันเสียมากกว่าชักรีแต่ตรงไงอีกก็ตัวมันเสียคุมตัวบนนักเลี้ยงจูกันลงบนตัวกว่ามันชักรีของตัวไอ้บอกฟ้องได้คนนี้ก็โมล่ามาอูรุกว่ามัน develop มันก็ develop Tengok ya no kalong siapa pentor maka saya dia mengalai kalong bentuk alat ba phone tre constant pisung thu la da gajar kha bam na kalian ju yo ban constant hang tu kalong upli pisung thu da dam don ki song opponent yo ban constant tengok ta daw ngalong with expectation that he'll do well tengok shift no da jonga kalong siapa yo siapa pentor aja khat lai de ti kan si om nong ba we ka jim ba jilong khlung kam don jilong khlung lagi om rong ba kam don hi dengan kekuatan alat ba phone lep ha te din hadin nang tu bade kalong kaja kam tu bro te baro hi ka shong pai ba ngimla ban ang nero genre ka don pat namar ba phila kren ho po kangan ya kat kum ka newspaper record philong bang anuman phai sho sakamolai constituency dalele ru kata kalong ha por ba philej banyalap election ha po pentorum kra constituency o sinam arja khat lai ke ba pelong hi phi ban ong tu kentien pi ka we ka silong ban ta ta ngawan pi ka jing sha ban ong ban ka jing sha ka long ban ong ban lej ilap election ban ong mon sung lai kam don de ka silong ka statement ka ban nak leng jung ai to ka por hi ka long ban nak leng jung ka long nganum phai shi samulai au arja khat lai to bai khon nang tai bar ka ong ban ka wan byang shi ka ban ta ka ban nak leng ba phone ong ba ba phone lep hai ka mulai ong ai ba phone le ka mulai ngan concede ban da sha ka pen thor pi ban ong ngai silong tang ha ka statement de ban ong bai lap kam don ka ban ong penyalap Tetapi kajingan phai biang juga hadin hapan adibet makalong hi ngalarem ada ngalarem bolong arja khala ti hadin ngalarem tanang ta kajing sya kalong ba sipor hi ngam kwa kalong labanong kalong banakaleng juga kalong banang yami biang habade bakane bentang ong tong ni pengkrep direct ya ka arjar akat para mendai kalong basila ka hadai ka mata ka basa hadin ba nakaleng ngam ong hi pai ba hadin balai kren nakaleng ka yeng sem Tengok ikum tu kapan thor kalong kum tu maka jilong jiman jo kajaga kalong kum tu na liang ka yeng mereka bahan nak liang ka yeng na liang lok jeng ana liang jeng men ki para mbak tu pelo pojor ki balingim persyang kalong nak ni ka barit ka badan pisu tu kalong bangi kwa man syakri abang syakri kamut kalong tang kam minister di MD tanah buat ka di MD mana ka haki barit kamper ngi yo pi ka basa kalong ba ngi yo ban syakri tik ngile perkhat ba kalong tak ni barit dong ngi kendok pai ba syam pai ba yo ya syam seneng Jalai rai kalong bani kun. Bagi basudnat kalong habrin balai kun yang election. Kasilong matah arjak lah kami di election dah kalong dah kajing hujung balai. Dah kajing stay balai bagi nak iai pai ba. Te kum tu kalong kat tu kalong kajing syak ben kajing syak kho kajing syak keren jonga. Dia kalong ba ngelatam kalong adu nyu jar duna. Kini perlok di kun bangah ka election MDC beda adu nyu jar duna ngelatam. Te kamong bangadong ngakran. Dia baru hi kadong baru hi kadong bor jong balai. Kabar pai bang ien bagi nak kuat ngabangan syakri itahi baya tiknia ngan chu phai pat bai de pat ka jingram election ka jong pios nam arja pra kindian nga kwa ban tip chon api ka ka dauba ka ba pelong pi ba pin liem no ha u MLA barim jong mo lai bla klat no ba founder SKG pi arja pra ka pi na ta dau ka long abani kong ni syap hi kalong hadim ngalarem arja pra ai tu pi kalong ba sunsnem continuously without break ngajoi you boleh kalong boleh ban aingu boleh ngalarem boleh pi su thu kalong ba ong continuously without break 5 years continuously ngafi amjun ka wi step ru kalong ban nakaleng junga kalong ban aingu boleh ngalarem padahal juga por dan kalong ka mon be play biang kana anti system syakri
Larung do ke benta. Ti kadau juga jiram pi arja pra kalong ka pi ka silong bata itu ka development ka labuan mulai. Dengan la projek bah kalong nam ta development. De ka benta ka basa kalong ka benta ka jong ka benta ka basa jong ka jiram kalong pengumis mela kalong ban take care di bedok ki besong. Pi la pun ka pol kalong ba ka scheme ka banga pengkrek. Haka jing sia da ka de mili scheme ada kam pengkrek kalong 50% 50% 50 nam ta development silong ki tau. 50 kalong nom taki nama taki beduk ki besong. Hab ong beduk besok ni the poor of the poor. Kini ki beduk pe. Papli ki macam la han rukom la ka education la ka de mata ki business la ka de kanu MLA scheme kalong ada discretion of the MLA concern. Tapi na ka khamusan hi ka la ong ka wei ka jingklet ka jonga kalong ban lem hai ki beduk besong. Ka de grassroots level. Ka benda kalong nakal yang ka jonga kalong ka build up ki grassroots. Itai di meaning bagi jingram juga kalau mami semula men take care kalau ngi bedok besar kamade. Genre apa ngiyat pat marung hap ban sim ikani mangin sakren pat kabede pa gajing tumu gajong pi namta unius nam cawan. Kidon ki bom ka dauba kade namar ba ka priority ka ba PI kala de tangi kat tu kat ni ngot kirang ba ki di kwan men to shimet pai ba wong ta ya ka ba ki pai ba ka mulai ki ong Nimla ban ai jing sneng iki indengin ai jing sneng ba proses satu kada kate gini ka jing sisa. Pi maka jing ma jing sia ka silong tang kata kalau kawai kalau bagi brio pi ka silong ka lap nong tang masya keno. Ban chu keno ban daw. Ban daw kalau ba sis kalau to sim nak matau la usung ai protein agent ni kemudian bapli kita. Ni kami hingga stot dalam jong kawai pi ka khong san bapli kinong irap jong ha kede tolong tang kinong irap. Barang priority kita kemudian. Mereka kaya jing rem hi ka dau ba hi ka de na kalian cuma simet ko nga ngim la kam le ni kam go kalau ya grassroots level ban tikir kalau nama dak ni di bedok so ni nomor ba ladang ya kum ka jing kam ka jong ba founder wang ba ka wei ka jing job ka jonga kata ka de ka jong ba founder ka long ba ngalala ban khot ekis ya kini ki samla ki bron napo ka sanking atiar channel si syakami jong je keren bikin once kami jong je keren makin pendam ya ladi khmat jong ka an hatu Henry katba nakaliang ukurtong be kun persya pat umshim lala pat banle ya kata hatu kata kade jing sya namar ba mulai gi bana tu ko por kum ka hab jong ka channel si pi kata kam ka hak jing sya kata kam long issue marka isu hi kalong ka pi ka isu hi ka don ka personal contact ka banda ka leng ka junga banda ka leng pai ba ka jingrem hi kalong thik kalong dang junga simet maka kambiang ka sa ka jingde ka junga ban connect kalong ba kitu ki ba plik bana po bada bosong ka daw sepelong ka daw ban rem ti kawai ka dei ka ba ka jingkali ka ba bun ki jubu jingkali ba de ba ka jingla ka jongpi kiong habau ba proses shua ba pinlong MDC Pimlong MDC shuru, pimlong MLA shuru, Henry kuma piong pidon sya kata kamen se ma chakri Henry pila sya ban chakri bopat ba udon kam haba ki wan chapi pipim jupen late thli ki kumno ba proses pila ban itu kita kanu kalenti piple ya galat ya lade ba pila ban kner ki jingirap namar ba ubri hoba haba udon ha kabor budon ka syuki ula ban irap Henry haba udon ha kabor ka syuki usem jinge ban irap but ubala ban irap ude stang lada ude ubri unong khai nu tau businessman de bat ipi bat ngim shimla bana pinde businessman ding shutep ba pide MLA berem jong mulai sampai yang makabadi bat kejeng makabadi bejeng la hi ka siong ba ngat ngong ba ngamdi beri bulan bor bala te baro hi ka silong ba ke jon kam hi patip suble ublin pli ka lan tin jonga kharang bari ban yo ban rap ki kam ka jam pai ba yang pai ba de hakabadi bat ki jeng ram de ka jeng rap hi su thu man ta nga jong ka wei phi ka long ba hadim long abli kum to hadim long bali tenda kan ka jongi hi ki to ki pension de ki dan ki bang mangiyo sipor ka long kam kat bang long MDC dan ki pension ki ni kita de to mon kata ki dan segi padok perjor ki bangi ki ba ono ki bedan mentah banyak rap ni kata pi ka basak ka silong ba pi ka wei ka silong kan kong siap de ka ketien ki ba pi ka silong ka ketien bagi pai ba ki wan ban ut ban nam ong pe na ka len junga long issue di pi wan ban ut ban ngam la ka de kan ka jing ka long jong ka benda junga ka long kalau silong mata tong ka long ka wei ka tong ka jengkit bok kerwiang
bak jing khu ka do bling pli ka lat ka ti nang ni nang ta ka long tang khu ka do pina ta kadang ngajong bai ba banta jongi ka long haban long bi khmat ngajong ka ni ka wei habang ka wei abang la yo menta ka MDC abang yo ka long tu dom haban bu menta ka kam penbiang bai ba te ka so ka man gi bai ba ka belum menta lom ba pri gi wan dari ibarat tam bai rap do kia kemen balai bai yo menyerap te ngaju pesu iki ngau pe ngi tim dan skim de ka long tang chu ka do dari ibarat hai boy barit te ba pri nga sok man bai ba ki stu kata kata ngau ki stu bai kata tapi ka khamusan hi ka long ka lam dong communication ka banda ka le junga nga sempor mampe stu iki bagi hari nang tu pri tam demi kimi dadang melap eru alis kimi da ka ba hun museum balai bang alis bang ngiyo ban ken ye khana ai museum pen la pen ti kan ni ka tai ba khoi de nok plus point benang ta lo nang ta pa de pi kan ni khab de jing rap ka bun jing rap de nga ngajong ka wi ka long advantage nga blong MDC menta ka long bali long minister ngitip ka long ya ki lat len tim abagi pai ba kan yo no la ka din liang disi na ka liang jong video na ka liang comment pi ka kata ka advantage bang ka bagi pai ba nga yo penyerap iki okay pak proses kindiat pat aba ngan bu ko ke jingkli pi ka long ba suppose nem pila long komonomi khmat ki yang da ba tho an ande suppose nem menta pa pin kenjo suppose nem pi don nem pat kata ka ba ong ba namar ba ka MDC hi ka jumlong MDC ka fer bak le bak na ka jumlong MLA pidon nem kata ka jing mes ka jong pi kata ka ba lada pidon hi kum MLA pila ban le bon ke namar kum MDC mla ban le pidon nem kita ki jing sngo don ki jing duna ha po ka jing em ka jong pi namar ba akis arja chip akitik suppose nem ni banai pi kum ba we ne ki nong lam lenti ha ka be dei ban sam ki jingnon kam jing ki snong ki thao khamtam ki na school ba slap pi sam ki chatri pi ai ki jing rap sheki ten re menta pat suppose nem shum la yo e de shu bana tang ka jing rap ke ba pi ai de to pi don nem ba ka jing mes ka jong pi ma ka bari ba pi ne to ka wi ki shlong menta ka kwan biang ha ko ki benta ha ka po mo long amali minister suppose nem pi ka don ka benta ka long mana ka le ka junga ong ba horkit hordam ka long nganu kun MDC kata ka de pi horkit hordam nganu le ba beli kalau karung ka mesim jong jing so sarong pi ka mesim so sarong kalau hadim long MDC ngong MDC horkit hordam nganu MDC walaupun kita orang bak namulai kita buat orang bak namulai tu kapor kita nama orang intellectual tanda segi lonata kita kiri perhat kita thinker dari yang jokin dak kali ngajuki orang bak masa habis kun MDC kena mudi kan non kontang di bepli masa orang dak kali ngajongahi kadang-kadang kapor matang soal along ba nak kali reject ya ngaju orang joki babeli kan tentang mesim sarong beli kat ngau beli minister kan kun ya MDC election tak itai ni be pi hadin nang tab de to la rem kom tu ngam yo lat ngarem no pentor hadin nang tab ngawe ke silo matang nang kwa man chakri kom ong mene ka lo to dari jar khap long de badet du pi su thu di badet du ngi so kamen bai ngi yo ban kendop pai ngi yo ka kam bang ka jong ni pai ba ka we pi ka long ka we ka long mata ide so sarong ka de so sarong bang yo ka kam pion kan ya man pot de ka so sarong bang de pion ba beli na ngi yo nga ka we ka long ayo menteri de bon de ki laki beri ka yo kam pion na report do ngajong ki perlok mata pidiban kemen dan pi long driver balai dan lagi laki beri driver pina ta daong kalong mana kali ngajong hadi mendik kambrek ye persang kum tu to hadin bang la job kum tu nak kali ngajong ngamdon ta kemis orang bah dia boleh da kemis bang melong beli masa ngam yo ban le sibon ngamis mes in the sense kalong ngong ngasung kemen paham ta kalong bang yo ban sedang biang ye sedang ngana barit kalong low profile kalong starting from zero mata pi kalau ngar suku ben long balai ayo ban perit biang rejong wan go from the grassroots man tapi ini po api ayo ban bit op nang suku ben ba kalong kawi kalong ban hang ni man ta kalong ba kawi dang badon dengan MDC ngaso thu kalong bang yo ba syakri kan po te kames non kames ba balai ngaso hun kalong ba hai bor kalong kum MDC pi hap sungu kalong hap sungu yo balai pelong MDC nga hap sungu ki no mulai pelong MDC nga hap sungu kalong beri bobon berduai nam ta jonga bang pingidon ketika mensiam pina ta daung sungu bolong boleh ngayo ni sungu ngamnon gamis pandai tangka we kislong banta na kaleng jonga la da beli snai iran sibuk high expectation gitu pina ka banta ka jelai bolong we te pin pediang ni em ya kani ka bangan ong mangapan oi pin mis ya ki bro kita ende pin pediang ni em ba ka
jing pendram mi piu senam arjar pra kadi kalom ke jing ai jing seneng ya pi ba pin wan biang chakani ka level ba pin ya pat na do tai level ba pi ong ka low profile ban lej biang pat chopat ba pi na daga dam na daga ka basa ka silong ngam ong ngala ong rum nes tang pi ka long bang anga sungu ible parem ba ble ka bang rem ka long daga don jim bakla te bang don sans dem batang ayo ban korek i jim bakla kani kumbulong batang ayo ban manung ayo ka long dot ka daw ka long kapi kan kani ka jing ka long jing ju ble lan ka jing pai ba lan ka don hat ma ble namar nga suthu ka long ban namar nga suthu ka long dang warem kum tu ka i jing sarong pe ka jing sarong ka wan te ka jing ka ostok ka mesti hanga ka wan tidak kan jing rem dak kan jing stang na po dengan ngap ngapediang be kata ka ong phi ngapediang ya kata kom ka long hi kalong benda ka junga kalong benda ka jing rem ka dari kalong ala ban ong ka jing sneng da junga ba ka nu ka kam bangi trei la manga lo phi ngi dim long ibri busurin habang surin ublai i ka mensiam phi ne pinga nga jong gi pai ba habang ka ni ka lek shopping habang ka ni pai ba habang ong sepang ka mensiam ong ba sa ka long ka koi ka long ba ni di thau jong blai borok ki benta jong ka met jong i ka long ublai ilun kawai ke bentang pasang ong to abang ipang he ngi lej ban pa ngi lej chop ngi lej ayu ngi lej mantak CT scan pa ngi lej kini lokal test kalong i ki jing pang ong kan lutam mangi lej kalong nata ka daw matang mailat kalong ka jing sarong pe ka jing sarong bukan don nga kada kwa kalong melong ade sulong bri basungrit ma ade subri lajet nga kani ka benta chung kalong man syakri pai ba proses abangi ngandang krenish pang kamolai nama kamolai kani ka bala he ba bai de ni constituency kin reportedly constituency namar kapor ba pia kun ma pi hau khat khandai spa khne pra de arpulai hajar da poi usnam arjar lai poi ska arpundri hajar jing don jukin nong thevot menta ngitep kan sakan jo ka sapoi sapuar ada ka election commission ka pendap ya ka jing pendong kerteng pi pat kumno pat la ban penbet penbiang ya ka jing don kam jong pat ba padan hadu kumba sapuar hajar nong thevot kemudian pendap penbiang ya kamulai kenang bakanum dan kanu jing duna apa kamulai konstituensi lada syubu kumu MDC bat kumjuru lada pio pat kawan pai yang kabor pim kabas ka pi kabas sayang ni kalong bentar ka daw hakan di election ka ban hakan di election ka bangan fight menta nak dia juga ke isu ka ban fight menta kalong ka week issue kalong nam tang bat penio i kamulai la jong ka civil subdivision hab ong civil subdivision kamut la kajar khat dengan donor sarkar ne whether within inside the government or outside the government all fight for this issue till mulai get its own civil subdivision baling ong baling ong mentaban nak kaleng junga kalong ban nak menta civil subdivision kawe kalong magri ka bisi sutu baro kamulai ka he bolu labon teka kalong ban penbiang yun kambaro tengang i kalong kawe kalong ngira long nak kalong deserve kalong kamulai kalong deserve kalong ban yo solution pada ka jingyo civil subdivision ngai scam ka ngila kalong ya kaban ngila pedap khamha la ka roi ka par nam tak pai ba baro kiliang tab rong pembiang da sidong kinum la andengin tapi ka bamini important ka fight ang ni kalong kalau fight ta kalong ka development kalong bangin persyang nang government pistu abuan da government lada we want civil subdivision kalong community district baro department hang ni pe department ka don mata don hang ni apa kan civil subdivision hang tu kemut implement ga yo bagi bon jin kam gi bala yo kata kamu the second to that pada kalong pisu thu hi kalong nga chung ten kawai kalong ba beli la ka jong kasap ka bakarpang ban ket hi pai ba tinggal long mo pi meneng rem ara u khandai pupra balengam ka scheme ka ban nak le junga kalong jong nga long 100% nam tak development kalong nang badak hi pai ba nam tak ber basuk msim labo hang ni ngamut long nga mut benta kalong tanang blaze nai tanang job long beli naga scheme beli kalong sikrun nang badat bamen sikrun kalong nang kamata pai ba naga jong kam he beli ong pai ba pi hakini scheme manta ke bon ki long kami jong long pa jong ki stengi de jong business badi muri hang to badi mo shop hang to badi kwai dong hang to badi do khobor hang to ki ba jong business badet pi kini ki manta he kini manta ba long nang ta pada ki bon ki pa jong ni para preng jindok ki pha man puli sabari khon tingin haban pej pi ngin haban pej kalong yo kini titai bangin mengalong ngambut la kamno ban pej bang development ka come with scheme for individual kepada nama taki pai ba simen namar ba po pentor umkra konstituensi por ba pia kun kumukertong bersya ba hek pia takini ka benta ka jong pi kalong
ba phi bo ya khat khandai tli ki mat ngathai pitang ken mau hi ngatrai namar ba ki de ki jing tmu gi jong phi kita ki 19 points ki ba phi ong hi 19 points for development of Penthor Umkra constituency hato kini ki ju ki strategy pindang penun kam ne em nam ta ka molai namar ki hap kalong markum ju hi ke ka ba pitmu la I kumba ki ba phibo akatu ki 19 points ke imba ki digi jindon kam jang ka mola constituency atau kini kinde kita ki 19 points ke ba phibo pi ka basak ka lo menta long tong nda kale pi ka we ka long hak bade bat ki ka policy jang ka policy jang government bat ka policy ka long nang party to nalot ka policy jang government jang nang ka party ka bangin don nang congress pi ka we bagi at nang to ken nga try kan ngin hab ban manang at shoot ka khandai tli ki point civil solution ka de ka we bat lang to ka bangan ka ju ka policy bala ba ya khon nang tai pat ki we di ngan sampai ki bidan kam bangin bu lang kong gimat try kam da lang job si balong ameli jong mulai kon si makumanang pa dang kinjat banai ba umde tang civil subdivision pi ong ru bala de bala mulai ka de ban long no pat ka district ru to ka don em kata ka jing thumu lengba ka ni at least man kham shai kindian pi ka basak ka long ni menta pi ngin hap ya long through procedure ka long ningkong ni siap ka long pisung thu menta ka long matang iso ka ban bangil ayo ka mulai sna di blok to bari yo mulai sna ada ka next step jong ka mata ka long ka civil subdivision pi ka tak de pi ka mulai district ka long term plan pisung thu menta ka basak ka long ka long immediately kan kan mula ban long hi kan long ban wan immediately kan kan mula ban long direct be mata syak district pada temporary hi mata ka ni kong ni syap ngin pi ka ban kong ni syap ka long ngin build up syap mata ka infrastructure ka long ngin build up syap mata ngin fight syap nam ta civil subdivision hadi melwan civil subdivision na dong sedong pi sung thu dong sedong kelayan na sedong pi ka por sabatai long ka sabatai ne da ka por sabatai hata ka por hi ngim don kam syap ban on ngi bangin ngin dawa bang scam na kalen dawa bon pai ba hi bang sarkar kyong em it's high time that it is time to give a district for Molai. Pi sung thu angni ka civil subdivision ko nang ni ru nganui thu ka plan junga kanom dei tangga Molai. Ke nearby constituency to be included. Hang ni ka civil subdivision kanom long tam Molai. Tin na ta daw ka long term plan ru katakan wan hatar kom hi ka long term plan ko pi hadin la biang na sidong kala i na sidong kata hi ka por la ya mantang la ya. Mara ka jinglong MDC ka jong PP wan rat ka to ka netli ki scheme but kini ki scheme kilong badang thumai wat ru apo molai constituency ya ka ba kijingdong kam ki de kijingdong kam jong pai ba atu kini ka de ka jingyu I ka jong pi ba ka de ka jingdon jingduna jong meli ne kumno ne lada phila ban kindiat ban chu batai pi ka basa ka silong banta ka long ba tong ka we ka long ka molai ka la he te to amali persyang dan lo kata kalau benda kalian sedang kita haru kalau wat ki MP wat kalian ki MP ru kilipan skim ki yo skim de hadin benda kalian juga hadin benda kalian government of India kai di skim dan kalian juga haru kalau kalian juga haru kalau ba mesti bersab kalau bagi pai ba ki ut ngi pe ki jaga ka juga don ke jaga bomla amali bomla MP di banda kalian juga persyang mat ong wati bomla te kata te bot dia persyang ngimla ban ong ngimla ban blim ong bomla pi ka basang ong pi na leng snong ta meli persyang he bai ba ke so meli ki leng so MP ki sang ban dia persyang magal ahet de barui ka pi ka ba ka mulai ban pandit biang te kindiat pat hatu pi inem ba ka don ka jing ye fer apo ka jing lam ya ka mulai pi inem ba ka don em ka jing ye fer apo ka jing lam jong samla kung meli mo ba emba lang si emli udang de samla PU MDC kumulong pa tapi ina makadon ka jinge pi ka silong ta hi ka basa ka silong mata ha bede bijing pher hi ka long ngat ngam non kan tien mat ong i teu ai bo pai ba on bishar la ka long kai pher ne ka biang ne ka long ba lam ong people is the best judgment dengan nomla ka long comment sin na ka laju ta Timenta pat ngin poi habai dei bat ka jinglong MDC ka jong pi hoi pi ong ba pi kwa ban sedang biang right from the scratch kata long ba sedang biang na do ka baret man long MDC mar ba phila gap adin chpo snem
pila pidon pidang long hiu tau politician rei hau arjar khalai phi kon kum independent candidate ten rei klam kalong klam sei so no noru phi phai khmat no pat chakwi ka seng san perthei ka ba kai kam ke jumut jing perkat ke jongka kalong bai thik tam ta ka briu nyu trap kata ka dei ka khon nyu trap awakening movement ka khon nyu trap national awakening movement kata ka khnam hatu ka ka pelong ipi ban lej syaka khnam ban phai khmat syaka khnam hagitu ki por ki ba phila dap don ba ka khnam ba pini penia so ile dia ba ka khnam Dato haka bade hi bat ka yu haka bade ba to ka puar ka jingi so janga ba khnam hi ka long to hadin bang lawan biang simulai dato ngilai pet ka long ha ki ngilai pet ngilai pet ka long ha bade parti to ka bat ki parti ki don la ka jong ka policy ka manifesto te ka de ka ba sha ka long ba na khnam ka don ka long ki issue ka bade je bade te la rung sha khnam ka long to ki issue ki biang do je bade tala la ya la job la don hang tai support ba khnam ti kamanda ka basa pade ka long ba na ka jingi project hi nam tak interest ka long ka bade jong je bariu pi su thu ang di pi kam hang di abong je bariu kam kamut ka long watan ka dang tapi dan national party pi je bariu kata ka long bak ka bak la ba ka long ha ka jilong jong ha la jilong jong kala ban ong bapli ka long ki la ban ong ki spectators bai ba pi Padang badang do national party mdon syuk mata ka jibril kata bakalaba. Mitangan skut fandang kata apa dia bagani ka jurung jungang itu kram gadon la ka jong idon ka policy ke ba pai ba ki i bagadi ka ka banjada ka je bariu tinglai rung tinglai don support hang to sya. Ba proses hoi kadon ka jing keno pat na kiliang kinongket kam jong ka khnam ki ba ong ba hadin ba phimi no na ka seng khnam kata ba la shu penung kam ya ka khnam tang menjob ka election MDC to kata ka dei ka jing sha namar ba ki ong ba hamaulahi ka ba ba unu no unjob kam tam na national party lada kwa mandai sport dis council dei tang ning ba kiseng rulum atau kata ka dei hadu kan no ka dei ka jing shisha ne hadu kan no pat ka dei ka balat Pi ka bade ka long ha ka bade bat ka jing job jong khnam tong ai ka buram khraw khnam klai trish tom hi bakla tiket ngar so buram biki ngina yo ka long kum tu bangin iu ngina yo ka long ban ya long bikmat te bat ka wi silong batang ka long ban ong ban penon kam don jing don kam pi ka silong lagi ka silong ba ka silong ke dik don di teng ye ka long hang ni hang tai ka jing bom biang ha ka bade ka long yang ki clash of ideology pi la bade tai dia pi ding jong kam don e ka ta ban ba penon kam me khnam pila panya tu ki kita clash of ideology no pila demi na khnam la da pila pan sia tu kindia clash mbi ka ko wi silong bamanta ka long ka e ka bai mangi ka bai manga ka bade bat ka khnam hi ba pri ba khambon hi ka long ba kim don ki rang ba ka bai jingai ki bai jingai ka long ban ka long do kata ka long ban ikit ya ba nak benda ka parti de to pi su thu ka long ba da ka le jingi ka long ngam la ba ong to ngilai don teng tu medi minister ngilai ala hi bani contribute dengan i bana mana ka le jingi beda ka long ba kata ka jing buram kam dan pi kata ka respect kam dan pi ka respect mesti tengah respect mada ka abri ka kom berkhat pada pi kata kadang pi long ka ka e ba bar beli barang ngilai don ka don teng kum tu ba kini kum tu long ka e ba namar baki ong ru ba proses maki MDC jong ka khnam masenye job kila lej ban cha pentian bam smai hang thia khmat jong mot tirot sing bat ba proses sula shet ka khnam bat kan sakerto kala ya uhi ya ka bau lale hatu kani pi inem kan kata ya pi haba piladab ban pantian bam smai hang thia po umat jong tirot sing ni po state central library pi ka basa ka silong bamanta ka long ba kan kerto landet pi kan kerto landet kata kanum long kanum dia balik ka jimut juga hang dia ka jimut juga hang dia ka long ka bangi syakri ki ko aban syakri
tinggal yo ban syakari mata la kerja khat ban hadim bajab yo pai ba me kendo syuk ni macam syuk ni ma syuk ka long tang simet katak la ban long de ka kajungi kalong ngi beteng de ya ka yo ngi beteng ti kembot ya ka jik syakari na ka kajungi ni umbalo mata ngi beteng ka jik syakari na ka kajungi mde ba ngel ngila sakut la hang ta da markan deiruk try kanya election yak ba pinsa sha yi ban kno ba proses di tong nong shet kala yak khnam bat ubah lali rung pat chukoi ka party nam ta ka jing mentoi simet ka jong o te kumno pat pin chai ta da phi don e ban pin chai ling ba ka ne program to subha ban pin chai cái ba phi don ban pin chai ling ba ka ne ka program phi ka basa ka long menta ka basa ka long menta ha ka bade ka long ong ba ka jing ong ban shet ka lam pi ka question of B3M kalau does not arise and not arise kamdon kum kata he ti abanna ka wei namar bale namar ba abangi ngi mi kalong bangi mi na ngimi na ka khnam ngidon la ka jong jing thmu mabalai ka ma ngini ken shahi ka kalong hi ngila i ba kam de ka party ka ong pi ka don ka wan be kan ti long maturity pisu thu ka long menta ka long ba nga don bok la mi kham shwa manga pe ka belum mata mi lun balai kam don menta kata kanong ka vision pi ka bedai ka long ba kalong ban pet na la banong nam ta je beri na ka benta jo ka step berok we tim dan lagi hadu kata ka benta ka vision na ka jongki ti na ka dei menta na ka liang jongki kalong baca ban ni pensya ta kam don jinge kata ban pensya dengan sok men ngalong don bok ka we kalong ban la mi kham koloi de ka belum mata la jan barok im la jan milun ti ka syong pada ka jing su thu jongki simet ki sobiang ngata ngam sobiang I'm not comfortable ta tadang semi bandai syaka party da jik milti ka lombang ni opna jikri ka khamba la ka de je bri la ka de jelah hi barok we dengan sim bakani ke de kastan ka jongpi na ka jing petseng ka jongpi na ka HPU syaka UDP na ka UDP syaka MDP na tu pi long pat tangkum tau riu simet unomi khmat simet ban chu ong no politician ubaklam pen ya so syaka no ka sang sai partai bat hadian pat piwan khnam panak khnam ta pipoi ka kongres atu ka dei nam ta kini bakini ki seng ki ba pila daban pen ya so pila daban ya trelang bikim don ya ta ideology pi kam ngamong bakem ka we ka slomon ta kalau ha ka bedai pi ka suka mende kalau ba ong banda ka yang jinga ha ka bedai ba ka yuri ka jinga dei ba ka UDP aduna attachment pinon kam attachment ka UDP but MDP kam don attachment ni ka basa ka slomon ta hadim jo ha juga khnam ha juga khnam hi ka long oi pi baka kajimut jonga ba jimut ki kam dei long kajimut jonga ba jimut jongki kam don ka jing dei ba khai mar bale ngadon la jong jimut ki ka dong jimut dengan i ka basa ka long ba ki long clash of ideology tetap ka jimut ka juga menta ka jing dei sebagai ka jing dei pada ka bolong ka jingmi menta ba syaka ni pada ka don la ka jong ka benta syaka ni parti ba ka don la ka jong benta ka bam ala bodong ba la slam la dong ka jing thmo bagi nuan chen gaji syaka dekat parti bahaya bagi jadi ke bahaya kadang bagi dia mendek khamha kindiat pat ka bede pat ka jinglong nomi khmat ka jongpi bat kum tau nong ya sai po district council ba proses kindiat pila ban chi thu no ka jing pher kum nong ya sai ka yeng darbar tho an ha po ka jila ta ka Meghalaya Legislative Assembly bat ha po ka sales autonomous district council cái jing pher abi ka jing pher ka bade ning kong ka jing pher ka bade ba assembly ka long yo ka pi ka de ka vast different hang ni ka dong hang ni ngi ken ya ka ngia ken chapang ka policy jong ka state hi barok ka bai te hang ni ka long ye de ya ken ye ka de ya barok ki department number hang ni ka mo long menta ha po assembly ki ko ka long ye ken department ye ken chapang ka budget ya ken chapang ka link ka long jong ka state ba ka center plus bantang national link dan bagi bagi ba ki ba mangi ngi da ban yo ko long da bantang santa te ka juga don ka jing menta bakrau namar pisu thu ang ni menta banda ka menta ka basa apo assembly ada ka we ka long ngi don go don you have if you have a good policy that will benefit to each and every citizen of the state ta ka de big different pi
mata defend de hapo ampi su thu ang te po de council ka silong mata tang ya kalong tang jeli jong ka de council jong is hasil ke long mata to combine mata ko west bakari boy mata to ka combine dang dai tiliki ka mo nak liang jong ka liang jong ka i jong ka west nak liang jong ka is jong i ba nak liang jong ka de bung ka jing pher ka long ni pistu ang tai ka long hab eken ni hab eken dang mata ka je bru jong i ka wi ka long eken spang ki dorbar ba ka dorbar ka tlan eken spang ki et ki ma eken spang ki sim nge eken spang ka sodar eken ro mata ba ka je bru jong i ba long hang tai ka long ba ka do ken te la kam khanang bam la kam no long ba ui ka je bru jong i ka nang ne ka nang sa kam tam la ka de kor shor la ka de mata ka long ya ka kamot ya ka khai pateng pi ka ba ken confine ni hang tai ga po de song ni confine thik ka long ha ka bede ba ka jong long ka je bru jong ba ngi da kwa ka long lak ngong mene pi ka basa ka long mata ka long mde to long national party ka long ban long ban dan syuk musim ije beri ngi ije beri ni kong ni syap ngi kwa ka long ba ngi kwa wi dor bar snong ken klan mungkin himan klan mata ka ni ka tribal by non training lesson by non tribal ngi kwa ban klan ini tai jika pia te kai pi hun ne em pat aba pi don apo de se council mar hot ni tep akapor ka jong pi men chua ka jing yetai po ing dor bar tho an ke de bad don shisha ka nya bat ke bad don shisha te ki mat jong ki jing yetai bat men chua ngi tep ki nomi kmat ia ba ki yetai ing dor bar tho an ke de yetai shisha nam ta ka jing e jong pat ba jong ka jai ben riu kum jo henry aba pi don pat ta dis council nan ongi de la ka e ka bang asem mga i ba kalong ka basting ba hakor kom yetai ba ka ta quality ru kam don ke e ka jing na ka jing syam jong pi menta license nem pat kum MDC na kwa pat bantem na pi bodon hi apo ka discount pi ka ba sahi ha ka badi bat ka labot ong menta ka long ha ka badi bat ka debit apo ang dia apo de council la ka de ka machine la ka de ka resolution la ka de equation ka jing kali ka longat ngam ngam la bat ong e gi wei pistu ka long benda kalian ka jong ahi ka long la ka jong ka bentah la ka jong ka bentah hi kum MDC jong mulai nga nilai persyang ba benda pej bah kalau jong hadin benda kali yang jong kalau ladan syaka dia opposition temala ka session ngi ora ka motion merasyon solution temala ka singi ora jikli mjudan ka wido bablengi sokhian ta kini ti nganum omong is bangka kisu thu ka long mga kam long hi ba mga kalong ka dengan ong highly jong kum MDC mulai la persyang banora ka long ya ki good issue ke bede ka long nak benda jong ka de council hi bat ki be hi nganum la ba ke balai pat naga jing jupi pla long deputy CM hakanika por ka ba phio man don apo dis council balai pat ngidang don bun ki jing e hapo ki jing e jong ka jai benrio ka jong ngi pi ong ba ka dis council ka de ban kran nam ta ka jai benrio ndre hadu menta ringi phai la shadien shakmat naga diang naga mon ki jing e jong ka jai benrio ka don hi pa ka dis council kam la ban solve ki balai na ka liang jupi la da pila an chai pi ka basa hi ka silong benta kalau ha ka bede ber ka long bar ya ka jinge ka ba ka je beri kendo kam tam bede ba ngai bat apa de council di adi ka basa kita ka jingkeli ha ka bede bata long tang CM tadi ka jar khat ladang long CM manga ka ba pi bila yo lat benta ber ki don CM ki ba kan ngira mata ki jinge ki daw ki ba pelong bomla kalau man sol ini ki begini ki nang bon pi kalau sustu DPCM mean on the CM. Dia kata ada kejar khat mengenai CM mengenai anak bersih. Dia kata label DPCM pada kan nganum lah mengenai pang kita pistu kidon suwi bahe untuk jongat kan dia pertanyaan kan lah kata mengenai. Te pin pediang ni me ka jong jonga nomor ba ngamte ngagan ong bait nomor ba kai ka jing syam ka jonga ka jing i ka jonga. PP ong ba ka discouncil ka dei nam ta ka jaj ben rio bangini kren ya ka jing e jonga jaj ben rio. Nei dala apa yang tiepan ngi i ki MDC ki dei tang ki MDC andala long MDC kadantang kumno pat ban ya jit brio na ka jat ben rio ngi poi ba cha ka jit brio nomor boleh hapo kalais ne menta ngi i ba wei la rengkang na ka wei sikoi ka party kladon ka jinget na ka arpa la klem ba aden la klem ba edelbot awan ba pencengan ka por ba pencengan ka dong ka jingi surut ka dong ka jingi fair ka jingi kwa ikni bor ta tu kadai ni am kata kabangan ong mga ba kadai tang kam jit brio mde shu bangin yetai nam ta ka jing e jong jat ben rio pi ka basa ka silo ta ka long ba ong jit brio ta kam dan kata ka jing jit brio ta kam dan
ในพิสูจน์กันลงครับกับพิสูจน์ครับลงบิขมัดที่แบบนี้กันแล้วก็จงกับบอสพิสูจน์กับบอสพิสูจน์กันลงบรรณากันเลี้ยงจงกินบิขมัดกันบันชิมเดี๋ยวคำของสันที่กันลงกับวิกันลงงานกันอีกันลงเดินหอบไปสัมผัสพอในส่วนของสลักตัวตั้งนี้กันวิพี่ก็สู้บันกับภาษาอีกันลงบันกับช่องฮอลิเดอร์แล้วก็jarak khat bau lidau la jarak khat bau mentau lidau biang kinong buat la biang ke biang la ka jarak khat bau lidau biang tiga tom tu ni kala siapa ya perahi tiga kham kosan hi ka ba habang ka basa kan ne phi ka long menta ka don kam menta ka long ka mutual respect la ka dei menta pot sa ko sel la dei menta ka kam ko jopi la dang dei so sim ka kam ko jopi la ka jarak khat menta na ka leng sibuk producer ko editor kini kam don menta kam don ka jing puram tapi susu menta da ka mi kai kai bam sut nanในกับบันทักกันจงอาฮีกับองบากับภาษาฮีกับลองกับนั้นคำกับจิงบรมอีกจิงบรมกันเลี้ยงน้องเบะเบรดเบะคาตหมดคำกับกลาสลองกับกันนั่นก็คำกับอีซีกับกับรอนทั้งแต่ปอดสองส่วนที่กับอีปัดกับบาพีอีพีในกินูปัดกับเป็นตาพละปัดบันโซลฟิชัยแต่กับจิงจึงจะเป็นเรียวลิงบากับดิสคอนเซิลพี่กับภาษาฮีกับลองบาลองงองแต่พี่กับไว้nama beli nama lain don tengah soal long beli long menista tentang lain hila don hi kalong kalong kajing i kalong ba kabasa hi kaslong bet minta kalong hausi em tada kajar khab minta hausi em long far-sighted it will not be problem of solving it here kaslong bet thik pi so thu minta ni kaslong minta kalong pi kan ya kajing ya ada mesin apa ada sungosel ba government kalong big different mang ni pi hang tay bade hang tay bistu along tay mission ibadat de paro hi ka syong be kalong ka syong be ka jing ijngai ha jing capacity hanur ko mantakil kalong si amiki issue phera ba process pi ong ba la da don hapo ka national party ru kam don jing pher ka jing e jai ben rio ka don ni but pi mi khmat ka molai constituency ka ba ngan ong no ba majority of voters hi ki dei khasi kita ki khon jong gabriu nyau trap kai pat kastan ka jong pi habai dei pat ni kran chpang ki issues that ben rio pa district council rementa ngi pet ka jula jongi ka don jing e habai dei pa influx ki don ki badawa badin wanra ka LP te ka district council ko ong bangi din wanra no da ka VAB ya khnang ban pen khlan ye ki rang ba snong bakin yo sha ban pet ban perking ya kai rom company ya snong kanam don kanu nu ga jing kan don ka ta jing senjor ba kor company ya snong kai ka stan ga jong pi ya be de bakin ki issues ki per ki babun namta khamtam e namta ga jai ben riwi how khamtam e ka be de bat ki samla kuma fikran mane bat ki samla jong molai ka ta ga jing kudu kam ga jong ki kai ka stan ka jong pi kum MDC pi ka bahasa ka silom banta ka long hak bede ka long bat kini issue je men riam te ka wei hi ngong kan ka wei hi ka long it's only build up my mind pi abong build up my mind kata kalawan ka donut ka mesiam wan kong nu syap ngin la compromise ya ka issue je men riam kata ka de men kong kapatak bakar kalong mabengang ong da kajar khat bakail ala kajar khat ILP kan dong kawai naki kila banong kiwai naki anji baklan ni hap kalong ban take up again in the assembly ada ka BEB ka ba mangila pas mangi kini kalong hapan flow up ka ban kamlong ban ai ka bor ka dong kirang basnong dengan kalau mbi gombolong mentahi kalong nakabenta kalong ka 2018 kalong lada kajar whether inside the government or outside the government I cannot compromise with issue je menrio kata ka de baca PSI kata I will play my role la ka dem ka LP kalong ngin hapan stand la ka de ngin pe ka biang tam la ka de BAB kalong we have to go ahead because we already pass in the state council what nak kaleng government kala forward we have one stick di namda issue je bring ngin apa tang di national or international we cannot compromise kata ka de way that is my stand ka tu ngilayo ban yo sngo limba jong pi by day pat ka jing lo MDC ka jong pi ka jing panchai ka jong pi by day pat ka district council pat ka stan ka jong pi kumu MDC but kumjo but ki issues la da pi long la da pshajit bang kumu MLA ro menta pat in phai kindiat ta by day but ka jing long mentri sarkar ka jong pi menchua kindiat
lada phila man recall namar ngatrai detang kat tu kat nengut ki ban tip habade bat ka jinglong menteri ka jongpi pinne phila kren habade bat ka GN complex bagade por ka jongpi ba pi1 ra bat phila solve kita ka dispute bagate ka GN complex kalala patban yang kumthe bat kumjur ba mentang nang la e ka ban bon ki improvement kita ki infrastructure habade ba ka GN complex de dingi pai pat apo barok ko ka jela ba proses lada naga jingpet ka jongpi ke ki jingduna ye ka ba ka sports and youth affairs kadang don ki jingduna kni hadu menta khamtam e haba ki samla ki jongi menta phil ni lala bantep ba ki dei ki bada don sap shisha khamtam e kuma ka jingle kai football ni poi shiki wi ki jingle kai ru ki dei shisha ki bada don sap bat ka jela jongi kala nang pau kot banang wan kisngi de kumno pat nang pen klan chuchu iki nathai lada ka don ka jing ai jingmut ka jongpi kumutau menteri jong ka sarkar barim por menchua Tentu kadim besar kum long matahi ke long ba ngisau kemen bagi bon ki samla jong jela jongi ke deman sap la karwai la ka tem la ka syat tanang ta pade la ka jing puli dan la ka jong bentah semua jing dan la jong sap Tentu habadi bagi infrastruktur ke long ki infrastruktur jong ka jela hi barok kawai Tentu ngimla kalong benda ka jongi kalong balai namar ba ngidinai ke ni kalong gawe kalong bagi gawe na kabanta kalong kani ka budget provision kalong jongka sport boros kata kalong baga sport department ha ka port jonga ka minor department ha ka tu ka po pensolingo kalong baga budget jongka kalong arkro lai crore ha ka tu ka port kan bamenta pade kalong ka budget jongka kalong 78 crore kani ka budget kalong jongka ni mata kalong kan nyu ka apa nyu pra crore kalong ka budget jongka de hapeng jongka ni ka budget tu ka ibai kalong na kaliang jongka sport department ki persyang he Patri kam hai kini, ndai kalong marba kajing kacupai ke jon kam sudah. Gidon Kharwitli ki district apa kajela. Telah kamnungi kuak berkhot kini ki district kini biang lagi jong infrastructure. Lagi dek indo, lagi dek football ground lagi berkhot. Teto kaba ngadon hi kalong nakaliang jong asya ki pai ba kalong kaba sahi kalong sang sarkar thamai. Let the new government 2018 again on the Congress government will come back. Ini seperti yang long menuki good policy. Build up kalong sama jingi but infrastructure. Pi bling ong abali pi nata ka down kalong kamu sana kalong berajar khat baka Congress government kawan biang kabor. We are experienced in administration. Ngimla bandina the fact baka bari pi apa Congress kidan ki first rang leadership and second rang leadership. Continuous of leadership. Kan bahagi parti pada kamdon kita ke first rank and second rank ngimi kata bagi don tinggal ngi berada kejar dar kada blis nai toh kita persyang ngopi untuk menjadi state sama-sama sendem la persyang si minister kita persyang toh nak yang jong si minister mentar lo persyang orang ada kejar kat menginang wan ha kabor ada ka perang iba si bun ke ngila ban develop nagadin naga sport dan ni mergi pada infrastructure po jelahi berakawe ki tenat pak kiwe ki ba pila bat kiat ba pilala ban pentrekam kumutau menteri ke por menchua pin mar gwe ke silong shu assist kalong hatu ko ngin kadang tu minister of state pi te kamu sang shu assist in padio than ban in develop we tu ka exercise kade ketanat ka ba pilayo ban sipor pi ka bade ba exercise tu ko sipor ngalayo ban ni sipor ngalayo ban exercise Jaga basta ka benta ka exercise hap kan mau tang ni gawai kalong bari ha ka por jonga kalong ba yakini ki wine store bagi bar wine store bagi bar sandi musya ban play kalau ha to por jonga kalong pina ta kadang pin ihadu ni sigi menta kalau wine store sandi kam ju play tandu ka por jonga jadi kadang kam modification pada gi bar lawan ki bai pada ka to kaya la ka jong pada tini kadon pat ka jing yethu khana shini shatai ngamong ba ka de jing kno de ki ong pat pa ka de ka por ka jong pi ko minister ya katanat exercise bala mi bon pat ki wine store ki bar namar ka jong ka jing ai license sha kita ki bayet panyo play ya ki wine store kum jur ki bar pi man ong ba ka we ka silong mata ka long ha por jong ka bagit bon wine store te ka bakal ha
Pika duna pat kami pini persyanga ka por jong spos nem men shwa ba ka por jong ka long duna su plat laga de giben stone duna long gedang duna ba kami di persyanga long ini singi mata Te oi to ko ma pi ong ba ka e ga ba la da pi o e ka lat ba pin tre kan long no tang la da pi wan pai bat ka congress ka party ka ba pi don kan wan pai ka bor ka ba pi la pan tre e wa pi la man pen i ki kam ki jong pi te minta pat nga thai ngin poi ka bai de pat bat ka congress ba proses kani ka long ka mat nga thai ba pon ki kwa ban snap bat pan yo yaki nya ki jong pi ka e ka ba pelong i pi ha ka sien ka ban kong ba phin jet e ka congress baleru pi jet e ka congress kam ha ka ta long ha ki ni ki house nem arja khan reo ki pedyang i pi ha ka seng congress bali pi jet e ka congress kam tamba pilai i ba ka de ka seng ka blatrat bro ha po kari india hi por ko we pi ka we ka shilom banta long ka de ba sha ka long ba congress klatrat di pindah pisau tu ka shilong bata la ka de ki political party lani ha ka jilong beri ka don ka de ups and down pi ka basa ka shilong bata pi history ka long jong india ka BJP mutual ka don tang ka long tang dagi phongut ki MP tang di phongut ki MP ka don ka BJP mungkin don menu perkhat ka long ba BJP kan kieu ma beli kata ka di politics ka sejarah khat ka long banta ka long ba kongres ini kan for center ma ka sidong sejarah khat kongres ka poha center la khamslam ka bat ka kongres nada ka daw ka long ba ki brio hi ki go for a change when 2014 by MP election has come people would like to go for a change pi kata ka long ka bukan change ka ban ka yang pai ba kwa te benda ka basa ha bade positif jeng ide ba sya kongres apa center ka akhir ka ni ka tlot ne benda ka basa kalau ngipai ba ki wa jingkela ne hapdeng jong kata ka jingkela bagi pai ba pada ko long benda pada kan ni ka jingkela pada pai ba kadang bi sengi pada ka don ka bor sung thu ka ba ka bakut hi lak mno hi udang lai kongres pi namar bani nama ka da philek mno ka disiplin ka don ka benda ka maar pada ka don benda ka don ka leadership quality bar ka balai nang ta pada ka pi ka don balai nang ta pada ka don ka long ba ka don se good policy and have a vision la ka de jong state la ni mata ka long jong ka jelahi bar ka ba proses kumlo phin ong discipline namar ba la dang ni khen ni ya ka kum records ba ka congress ka liem hapo ka ni ka election MP ka baladap ka de namar jong ka jingbon plat ki kambam sap ki jong ka kata corruption cases ya ka ba ka BJP ka ya peleng ban keno ba ka congress ka bun tang ki kambam sap kumlo phin ong ba ka don discipline pi mabang mo kren discipline kren ya ka party functioning maka dia party functioning ko don discipline ndoi hak badai ke ba ka badai ka long ba menta ki issue ba ka BJP ka long ba ka charge against the congress government pi mo menne ka long ba hang thie po Delhi ka long congress class lam ta daw ki labun ki issue ya ka bomlong hapelong te menta ka basa upai ba pada kwa jingkela ta uso ba ka dei ken metong pada da kinu ki jingyu i jangai ki jongpi kum tau season politician ban ong no ba ki pat ba ki kwa jingkela ba pidon ko ta jing skam jingmot ba congress kan nang man pai skabor pi kawai ka shilong menta kombolong pi ka bolong kawai pat ba hi de pi ngai kan ka long menta ka long hapo state jing iswa maka election will be having been in dia ba mungkin saya kedua election aja ka pra pat ba hi i ba le kum no dang lai kongres bali dalam kongres kawai ke shilong kawai ke national party pi ong bali pi kom bolom mata kai ke jing temu junga bang rong chen kan ka kongres ngar i balang no kum do benda gidan apa ka kongres ke party ke bahe more important ka long gidan kam kan link apa Delhi hakan ka present generation itu pila da dan kan link Delhi will difficult to get anything and difficult project any issue kadang-kadang benda issue pisu mata kan issue benda jong stik dan MP apa Delhi Kongres dan Delhi kam daga duna mata kita sauru somehow mereka manage kan project issue pistu ko bolong pa asam mendapat parlimen melong sabaro datang to ka we party persyang men project issue pada national politics dan international politics mereka kongres ke persyang tinggi no bingin daga jiro jong asnirung iba lakum no national party compare
Tapi ka mentah ka basa ka Shillong mentah la ka jar khat nga ong ba kom bolong mentah ki pai ba kan mi kisngi ki mentah la kom lo khamlai ki jil part khamlai ka Congress party la i bagalong parti la PUDP kum tu SSP kum tu ki khnam kum tu PDF kum tu kita daw la kia ki original party ka balang ngok mentah kalong mentah kalong be pa ye pra pra maki dia kat baga Congress pada kalong tangguh Congress pada Yano pat namar ba kasian men kong kumba pi ong ho pla jer ba kadai kawai kadai disiplin ngajong ka leadership jong ka Congress ka bala ban trekam tenre yano pat pi pej ningkong sho bandrung Congress tu kadai ka Sonia Gandhi ne de Dr. Didi Lapang ne de Dr. Mukul Sangma pi ka bata ka basahi ka dong kata ka dong ka good question mak bo pi khaman pi ka benda ka sai ka nakaliang jongan ningkong de sya pi ngin hapit ka long ha ka bade ber ka national party ngi pe hi ka ningkong ngi pe ka party ka party hi Congress ka dong the good party second to that pi ngi hapit ka Sonia Gandhi ba de along ka de national president ka jongi teng i ba leadership jong kam ka biang but moreover ngi ibang i maka benda kaliang ka jong ka long bale kam long greedy for power ngene ken ma ha po man sha na kaliang jom kum tu ma ha ka po man sha ba Congress ka di ka bor ber khoi kala pu terwai ka ka prime minister kam tere teng i bang kaliang juga ka ga mensiam ka mensiam ka I will run the party that somebody will run the government but I will run the party ping i balong leadership jong ka kalong ngai ba ka biang ba tu ka por na ka ni national ha pi tu ma dang ngi ro ni Congress party i pe ka national ka national i ba biang presiden Niki ong pat baka Congress minta ka telot ka bede pat kalak ite ki leaders ka duna ite ki leaders magumta ko maka Sonia Gandhi hi kam don chu kamet ka pokoi bakya dei minta la dengi ya ki obun ki jaka ki ong ba kumno ni alam hi do Rahul Gandhi ti hato phikram sim la jer ka teng jong Rahul Gandhi tu phipej bo Rahul Gandhi unlong leader pi ka balong manta pi ken ki second kan data ko ang pi mene Congress ka dong second rank of leadership tong dong Sonia Gandhi kum tu mata bisa ka benda ka long Rahul Gandhi to na kali ju ko vice president persiang project temtar system na ka benda interest ka long jong interest ka long na ka party leadership dapat bah ka long ha ka bede begini ka ni ka ki ang gap of leadership having a gap of leadership so dapat bah mata wat ha ka por jong ka BJP men chuang don bat spai ada buat supaya kamu tu gap no, don syuk no. Before kalau temporary for some time, BJP makan hiar BJP balik kalau gap of leadership. Dah pulau parti kita ni kita. Dengi so keban kalau kalian jurul ganti persiang menteri sistem mereka ni. Itu kalau don ke jingyo bani kendu shimet ke jongpi bat Sonia Gandhi lani bat Rahul Gandhi. Kalau like kendu. Tekai ke jing shem ke jongpi. Nak jing ye kendu pan. Pi ke bayi di benda kalian ke jong benda jing shem jong kalian jong apa long ki ke bayi ke selama i bagai don kata ke mensiam kalau ke mensiam nak ke benda jong karihi barok ke bayi. Jadi ke meskan ni ke dedicated dedicated mentang. Nak ke benda long nak benda karim. Ki keluar ke istu. Mepet dia ganti kum tu jim kondi kum tu. Ni begini kim don ke jong kalau ke self center self interest. Kini perkhat benam takan long nak benda jong India bat nak mentaka jing roi jing pa jing India hi bro ka bai proses nga habban nga try nga habban chu ye thu ye phi ba ki don pat ki naumi khmat ka Congress ki barim men chua ki nongelam jong Congress ki barim men chua ki ba umdon chu po Congress bat ki bom sim tre ru ban li phai khmat chikan ko no ka seng san perthai de ki ong ba lada umdon pisa aka seng Congress phinum la ban syong na ni pimla ban ne bat ki ong namar ba ki don ki badu menteri namar ba shim lala e ka ban pimbiang pisa bat kumjuru la jubai de ka pisa ya ki lada ki kwa ya unu ban pin klem hatu pilaju study nem habai de kita pilaju yo ya kendo nem mat kum kita ki nomi khmat Betul. Hakabedi kalau kebentar kalau ban yo menteri, melani ban yo minister, melani ban chin leadership. Pira jong hari ngai kita ngampat experience. Nek kita tanggawi kalau bang ngai kalau tanggawi kalau ba pisu thu kalau ba kawi kalau apa pimban syuk ya kadang kam hawat daw. Klam kadau tu pelikan kanum dan jadi perlu ke bandemi nak bagi bandemi mentah kalau mau pergi bersim tiket show ni bala mi mereka ya kedua ki ke besar kalau tang kalau dia tang excuse
baru sekata kita excuse sebenarnya belum kan yang kelak mata kadai bang pi mana kalau mana mata isu tu bakal kongres ke atlet nanti kadang awak dah kita dong excuse kan abang excuse kan belum dah Kendiat par fiklam sim na batai pat bah bede pat apa ka state ya ke kongres yano pat POE kum tau leader ba P1 shua P1 kongres pia kendu ningkong ya Dr. Mukul Sangma lani ya Dr. Lapang pi mga basa hakabade ba state pi ka basa ka long hakam pi so thu ka long kom long matahi ka nagle jungi burom kalau yo present chief minister Dr. Mukul kamata ka ar ka long yo Dr. Mukul ngi burom kom chief minister ba Dr. Lapang bade Dr. Di Lapang bade kom present yo parti pi ka don ka jinga pher ka hakaliang jo hakaliang sarkar kamot ngi burom ka long nagle jungi ka long ya kamot nakaliang jo Dr. Mukul sma ba nakaliang parti pede ngi burom kamot nakaliang jungi ka long ya Dr. Di Lapang tiga mentah bahasa kalau ngihap kalau berburam ya beroar. Pemerintah election ke belong mentaru ke belong mentahi kalau nak lihat jungi kalau habis bergamen kalau Dr. Mukul hi kalau long 19 tahun belum mentah. Panggil dengan fight election tu under leadership jonggo presiden parti under abide pat baka election arjakat pra ke ba piru pinyakun apa mulai konstituensi. Datang iya sharum sheneng ngikeli nak kipat ba hatu kamtam ya ba nyoi kini ke jingkala bade ba ke jingle jong ke BJP ki babun hi ki sedang menumpai khamat ke BJP ne ban pai khamat no skwi kisang ki don ki bla i tap en sim ke kongres so ande ki don ki baong bangim isi ke kongres henrei ke bangi isi ke dei yau menteri rang ba jong ke jela Meghalaya hatu pinsyam jingge em namar ba ka don kani ke anti Mukul Swift kamde ke anti Kongres Swift pi kumbalong matahi hakabade bat ka kongres parti jongi kalau ada umrong ka kala bende la jong kajing keduk jimet pi pi su thu kalong ba bende ka ni kata Dr. Mukul Sangma mata along news nem kom chief minister te ha jolong news nem pi su thu hi ka adon mata kalong kaji bobit membiang te dan bosnat dan bosnat ni adalah si la kamu no ha la si bangilai bede kalong she constituency ki pajba hi to kin pej kelong ka weni kong parti ka parti kamata ka ar hi ka ban it will help more ka khamsan ka personal performance kelong jong candidate jong ka PPC personal performance jong candidate ka bala kelong ban jing jam ka bade pat bat kamulai hatu hadian ba founder bala klat no ila sha pendrem no pat kaseng UDP na tahu nom ikmat jong ke UDP namar ba kamulai hi kadai kaseng ke bangi jutip ba kam jupediang ki national party inde ditangi ba founder SKG ba kapediang kumu kongres candidate bat bila long du kongres MLA ta tu pidang la ne em pat ban penso tho ipat ba sisien de ban ailat biang pi kum tau kongres candidate pi mi ka bas pi pej ba man ta kalong ya ka ni ka overall ki ong observation ke long jong pai ba jong jela pi mde tang jong ngai pi mde tang jela Meghalaya ma tang pai ke all over the kan bro ko jong India bro ko ke kini ki briu menta ke long pai ke long political national minded bring ong long political national minded pindai pai ngi kan siapa jela jong ba apa jela jong la pindai menta ke long pikir nang menta apa search long degi juga rules la degi benta baro ka jong ka menta jong jela hi bro ko jong desik bro ko kini ibri menta kalong perhat kia kan baik national porting aga BJP kumta ka lek kumta ka scheme kumta pi kilong national political minded mata kam long shu ka tu regional dan local minded national minded kini ibri hi bolong mata pe ka policy jong ka policy jong ka BJP ka policy jong ka BJP hi kalong ki ong ka anti people policy ko mata ka ong ta ka daw ngo jong de ko wei kalong hamtam ka jinghiar jing economy ha ka de ka demonetization kram economy tapi pej mata long ya job creation manusia ka por jong kres mun daki kror dang ai daki kror ka thau kam jam ka long system mata ka long tang daki lang pinda pej bede mata ka long ha ka bede bat ke yo pinda pej bede mata long policy la daki councillor la daki we bro khaj ma ta ka pi ka mata ka daw ni brio ki ha bring jong ni kan bagi BB te pi ka jong political kalau ka jong national political minded tengah ngai benda man kini kibri ko molong mata le ka long ba mdon jing ya ngape pai ba hi mata ki stu ka long benda to kalau ko khambyang hi de national party hi ka de kongres hi
Ong le pilih kumno kila ban ben kila ban kho. Neng ong pagi kini benda kalong ba kipat ba hi on the legend election hi lak kumno mata kena phai kongres he. Mabeli kongres kalau kumno kadang lak bende sibun ki kalong dang benda ka jelah hi barang kami. Dia tu pish nama klami kemat Shipo snem na artam kum MLA menta kum MDC pisham nem ba kipai ba kamolai kide ngakwa mentip na pi atau kide ki ba pet seng na ni kide ki ba pet beriau pi kum balong pi ka benda ka basak kalong benda lai kun ni election oi pi kada pra la job naka UDP ada lain naka MDP menakani kalong ba komtung la job naka khnam te hamulai hi kalong di ngam kan ni la jong anggap PK buat nak kalian jebak phone phone ru kalau macam HPU macam ada lang tu ada HPU tentang hadir lihat independen dilihat ngangkan ni buat phone kalau hapor be kun ni ke MDC ya kun parti rujab ya kun independen rujab tu kun kongres jam dia bagi hi mulai ki beriu kalong kipet kalong ya ka personal performance jong candidate kalong PPC personal performance candidate kalong ka syong hi bolong ya ka performance jong candidate Kejengkeli ke bakado ke bangan keli pi shoy ke ba in hap pen no ikni ke program bojongi kalong to pindang island ne am bau pat ba on nai kren ni pi bau ba proses udah bujeli ikis ya kalama ka jong bat kumjur ba undang rengkang treng tungin nang yu ini am bau ba proses nang ne ha kongres lani undang don jing temu shuai pat ane kade ke kongres kade ke parti ke khaddo ke pi pinyang pi ke besar hi ke silong matahi kalong kawi have only make my mind like kan by lock ber kun ru kalong bendak le ngajung to pi jung je ken ke kalong mata kemalong mata hi nak le ngajung ngi to pi ke besar ki bon ki MLA ki bani kun ki amba kongres aman syo ke bor beli pemik kun parti kata orang kebuat mai. Mereka kemudian mentahi kalau pisau ni prepare lejong bersiang opposition. Ini pi ke bentak ke besar balik orang pingi poi tak dian. Benda pi benda ke poi biang pi boleh bagi debate apa assembly. Ini ikam tu ke debate ni bang nak ikam tu. Dia berki good issue. Bang pi kita kam ke issue mentak kalau ki banyerap nak mentak dengan jelah. Borok kawai. Dia kalau ibu pun ke issue mentak bang idon kam hilang kemno kalau temporary auto ada kejar khat bagadon mana bukan maka kongres ke borong ngin along ngin pak simti kadang ya ki benda kom minister ngin lak menum lo ki benda lagi di chairman dok tam ban yo ban risk ya ki issue lagan bang pi menta la ke LIP la ke de menta kalong ke bab la ki la bade menta kan dika NGT problem ke jingkhang jo ke jingkhang do yong ke jingkhang menta kalong ya ki limestone pak ke ke kham tam long ke jing keduk kam ke jam samala jungi pak ku pun ke jing ya pi la kadai mata kan kadai mata kalong kan financial crisis ke bamangi kalong imat ni ski mata ro ke baga center bagi dan ke good time kongres BJP pabon ki pisah ke ban bon mak issue ke bang kwa ta tahu kalong jong kwa kalong ba aja ka perangi kwa project ba jong nam tak issue jong jelah pak issue sama ji ti ha ke bedehi kalong bat bandong bandang mi biang ngatrai am ong bak pisu thu ka ka pelat itu kan Babale kaya babale pisu thu kalong balay namar ngam ong ke politik sende ke bastu ke tuan tah ke benta ka kawan ha ko benta kalong pi dan kam kawan ha ka benta ong puat song song ka mutual respect anembu ile jong ka anembu le jong kan embracing position ka bala challenge ni pinong ka banda kale philap pen pau kalong balay kan de las kan ong gumta de ong le jar khat ngini kale ngajong lahi ke molong matahi bar ke banwan hi ko ai bende national party ini persyang hi pada scam la daga jar khat bagadon hi ka musyar respect kam numdan kan numdan ke jing kaji timu kalong nak kalian ngejungi kalong balai bandang mi na kongres bandai chui pada kami tangga wingi la banang ba bandang kalian ngejungi na kongres bandai channel party kan numdan kata kalong beri klia kalong kata gue kalong naga kongres bandai chui bandai ulong segi regional party kan numdan nek benda ka basa pada ke segi wi pada tong ong pi ka basa kalong tadon ka mutual respect ngi di beriu iberkhat nak benda interest yang jelas interest yang setiat ngi kwa bang jelas jungi kan kieu pi ngi sutu kalong pi sutu ka benda ka basa kalong idon kam national party te kambut kalong benda ong benda kalong kanon kan kawi ko perkhat so wi national party kam don hi the best party hi will be the congress for me belinga kli pi kini jung kli kalong nomor ba pp don ha list jang ka BJP ma ba ka PGP
ngatrai kan ya I dekat ju ke kabah kai kala pendap apa Manipur kata hadin baladap ke election bah kongres ke yo arpu prasin dekat BJP kala yo na bantu katukat ni na kongres mar ngatrai kumbang subana nang ni nang tai ba kerteng jong ba proses la do job suk bantan ni ba proses ke BJP kata ka de ke junga oh tekamut ling ba ke jubab ke jong ping so tho ba pi pinang perkat amar ba kampat syai la nga sukwa teman ong no oj ni em ba proses nep di kongres kata paling important pi ke basak selong tak ni ke we ka we hi ke long bamanta ke long la da ke de ba syak bang pi apa ni Manipur kongres ke arpra kami yo thau government ting na pe po gawa gawa ru kan da kalian kongres da kalian kongres no khatway ka BJP yo to nyo ne pra kam to yo mo dengan ong hak badi bak aja ka pra whatever the case me I will remain with the congress. If you have to remain for 5 years with the Congress, I will remain with the Congress. I will not let my people down, or my voters down, even myself and my family down. Kata kalong very clear. Long a message ke bapen ana dan jopi kalong whatever the case may be. 2018 till the end of term, I will be with the Congress. Ngin dan kata orang ban question of buying ban kini kata or ban kalong ban shift nanti kan dan. Kalong ngai pimene kamadak basa kumulong matahi ngi prepare bele jong ban song opposition. Mablay namar bagi dan bun ke issue. Kamu compare kata, nama mata ko pi afoli bing my mem kumulong mata dengan kuat syakri kama. I'll get the best of the best. Jopi. Kawai nam tak jela ban nak mata jeng pai ba. Kata parti pi mata ka basak asu kani ke badon kambang ni memang. Pi ke jar khat ban syua kala ban long bang si parti mablay namar bagi dan kam si bun ke long ke department nam tak konsensi. Menta pada dengan mana mata government ro I can do many things. Boleh experience. Kalau kamu pi kalau bersunat mentah hakani banwan mentah lagi syok opposition menaruh pi ke basak kalong mentah lagi jar khat bagi office dadaki officer kalong officer mentah kalong sibuk sideline ni lagi department sideline ni that we will summon on the floor of the house pi kena terkadau last time apa assembly habala tuin we the officer jang municipal hang tepo turah marbele nambar musngap kaya kejingkan jauh melihat hab someone. Pada kalau beri isi, ada kejar khas pada show opposition ke Department of Fair. Lah dengan puldi melihat, hab complain I will bring him in the front of the house. Lah dia PHC, lah dia junction, lah dia kanu. Pis tu, balik orang pin terkadau, this time kani benda kalau compare. Kalau nak experience dengan kuslai than nama boleh, through my experience, but through God grace, iskam boleh usnahi, pajak kena jet biaya. Par community kalau daga jingyo daga jingjob. Bentah ini kalau nak mentah jelahi pada kau, pada mentah konstitusi pada kau. Kublai subun ba proses kumjuru ngai kublai ki pajba ki bapej kene ke program ke jong ke TV kamar kemat berkiri kemat hadu banginde kendo pat spot ke jinge keren ba ki pat kiri pokmat jong kene ke jela kublai subun. Pride of Scotland of the East, RJ Foundation, a CSR arm of CMJ Breweries. Markmat berkiri kemat, markmat berubah proses tisau kami.